Trubor nakashlem jong unongsan Hima. Uwe engineer na Bhubaneswar Odisha, ula Pynher do kilut sanspa tingka Najrong ke Jingkhang jong ka kamra ba usa, hadian maki bor sorkar kilalit ban Khynra ke Ïingsah jong u. Uniu engineer ublatip gerteng kum ubay kuntha nat sarangi, udai unong tray sorkar ubadai u chief engineer hakatanat state rural development. Ki officer katanat vigilance kilalit ban Khynra hakinyo tadi ki jakasa jong u, ki badan ha Anggul, Bhubaneswar, bad ha Pipili Puri, ha Odisha, bad kilayo ban kurup hadu ar kelur tingka ke Pisa, halor ke Kynnoh baula le eki kam Bamsap. Haga jing persyang ban buri eki Pisa, usarangi ula berat syabar na ke Jingkhang jong ka kamra ke ba usa, ya ki Pisa, kat ba ki officer bawan Khynra kilapoi ha kamra ke ba usa, bad kilayo ban kurup ya ke song Pisa, haga jingdon lang ki sakhi. Layo ban kurup ru sa shiklur shipholak tingka na ke wipat ke Ïingsah jong u ke badan ha Anggul, bad shiklur na ke Ïingsah ha Bhubaneswar. Ya kani ke cinta lasi le penlong hadian ke Kynnoh ba usarangi udon ya ke spa ke pau ke balong bean. Ya kani ke Khynra lale ada ki arpan rengut ke police officer berkentup. Ya prangut ke deputy superintendent of police, kat arngut ki inspector, bad hendrengut ki assistant sub inspector, ringkat bad ki weipat ki nong yarap. Haga durki ke balaringdur, haga por ba Khynra, lai i ki officer bagi Kenya ki Pisa, hak balai i bagi bakhambun ki dei ki song Pisa basan spa tingka, bagan thobru ya ki song Pisa jong ki lut, ar spa tingka, shi spa tingka, bat san pho tingka.